no bungis ngingay apen borealade aga jinshi tumrunga nangiale aga dem na jong kasnem antoya ka kirteng wala da bungis step kilong kiba mamsaw hynrei ngatip kalenti ganjay kisap thong gikmen akhmat jonga ngam shong tight wala da ngalay nyale hadu kabakadu nga Kwah Ban Job banner siya kaperte banyo hiyaki kintin sngewbha timay hagalimpong jingim ngan ke nganyeng wala das nangap kaperte neem nga Kwah Ban Job shem labiang no Lada slem rukan sawang kasngikas ni kaba nga nangap lano banong bangala job yalade step baru mengasengap tangga jingte kajingar tating kaperta haga dohnud hatong ala kaju kelimang kamit hynrei kajing dap jingkwah kapelong abai ngaim klet yaki jingjaba pynshlur kibalapin praya kamin siem jonga kipingkin mau bangalong tang mau koridor balong kading bansu kiar kiwe pat nga Kwah Ban Job banner siya kaperte banyo hiyaki kintin sngewbha timay hagalimpong jingim ngan ki nganyeng watla das nangap kaperte neem nga Kwah Ban Job shem labiang no Lada slem rukan sawang kasngikas ni kaba nga nangap lano banong bangala job yalade ni deki kun badu hynrei kamong kakraw usap pynshlur day shu bantia nakas nong rit sha kilum dong kaparte ngangit baka jingim kadang dong kabinta kajing pinwit kanim long ya kabakut hakajing marungan nim tilut na shep tintang lada iehnohnoh ya kajing pos niu day namar kata nganangeng nangang siya kaparte ban phai diem ba dong pipet ngalalong mano hakalimpung jingim ngan ki nganyeng im don shuka jingting ne kajing arta tien nga Kwah Ban Job mentangas ngau scam Lada slem rungan imesat ya kasni kanwan hakapor jong nga banong bangala job yalade job,